jing pele nak sithi jong Paulus bakho chi Kristen ha Filipi kelenong ba ar ka dukhat ka banikong ka ba saw ala don kanu ka jing penslur hau Chris kanu ka jing ai men siam na ka jing it kanu ka jing slok hau men siam kanu ka jing sngaw melung bat ka jing sngaw lem to pendam mia re ka jing kemen junga da ka baya don ka ju ka jing mot ka ju ka jing it da ka baya long ka wei ka men siam mat ka wei ka jing mot jing perkhan wan lei da ka jing khwan men toy ne da ka jing khlo Henry ha ka jing sung ret to nyoi ki wei pan ki bak ham ba ban ye phi hi to wei po wei na phi un pet om tang ki jing men toy jong u hi Henry ki jing men toy jong ki wei ru các tiền trong một rai các sam mà chi spa lại phụ vây tori ya các men sim trong nga các jing sok hajan trong me cột rai cái đó nốt trong nga cam sarong lâm này ki khmat trong nga ki lệ meng ngam shem la brai ki eke ki bakrau palat ne các jing phala basal dat trong nga tori các men sim trong nga các jing sok hajan trong me cột rai da shisha ngala bo yala các men sim ha ka jing jai bat ka jing jar kum u khun long bala pen ino bun ha ka kami jong u kum u khun long bala pen ino bun ka long ka men sim jonga ha po jonga turi ka men sim jonga ka jing suk ajan jong me ko trai ko Israel to kermen hau trai na du men ja bat jinom la jinom tori ka men sim jonga ka jing suk hajan jong me ko trai ka jing bulena gospel bakhoi kat kum Lukas kalenong bakhat saw ka khot khat ar du bakhat saw Jisu la ong hau chaw rang ba ubadai ni ki Pharisi ubala khot ngob hayu u haba bi pelong ka jing khawai men sngi ne men miet wat wer ki lok ki jor negi hen men ki para neki kur ki jaj negi para marjan barus pa jong phi yo makiru ki wer kaliang ye phi bat kom ta la siu kaliang ye phi hen rei haba phi pelong jing khawai to wer ki baduk ba kerdu ki dekot ki dekot kejan ki ko ki dikia bat ki mat la mat pe bat en sakar khu ye phi namar ba kim la ban siu kaliang ye phi en sa siu kaliang ye phi ha ka jing mi pan ki bahok gospel jong utrai